minta kesngi ngilet mau pedang haka bangin let pen kemi pen jengo ya kawai ka pa ka bedon haka ni kesno but boy shakani ka jaka kalet kawan shakani ka jaka kalong ka besuk na markam da paji na kasor ni hapen ya ling bai ka surok negrims le ni kesno mau diang but maria boy mau pedang kzi I kani ka signboard ka bedon shaka diang ya pet ikani ka lenti tat haduk pada boy hang ni Kublai pi baro mangai imika dalis yawim kapria sobhai pi shkani ko wei pat kathup jong kani ka program ka jungi ka destination Meghalaya minta kasngi ngim lech ki jaka ki bejngai na kasor ko magi ju lech ri minta kasngi don ha kani ka jaka ha khapsor ka pom da jngai na sor shlong ka jaka ka badon ha kani ka shnong ha Mawpdang bat kumba pi minta ngadon ha kani ka park ka ba kila ai kerteng ka Evergreen Park di ali pat nga ngilit ben sngo ban kmi ban pet ayu kani ka park kadon ban ai shanga bat chapi ha kani ka si kani ka park ka plane adu shipho peje min step adu san chiteng jan mi ha kisni po ya pada ka sngi play ka plane adu khat ar peje shiteng sngi adu san beje jan mi kapa ai shibun ka pori phi pen yo pen melan pen jat hat yaladi na ka benta ki khna ka don ka jelly ball field ka jaka ka blashna kerpang ha ka rukom ka basngan pekin yelek kai da ka jing Iasiat ka jing mare pa ka jing rki kani kedai ke shooting range ka pihak pantau sebiak man siat ya ka sok do da ka suloi lada pidei baju mlien ban bat suloi ni ibam pat juyo ban bat suloi wan sya kani ka jaka man yok mat ya kani ka jing sngo tenat kini ki kena ang ni ki kemen hadu kata-kata ban yo ban rai kini ki gan ban shoot moy kini ka target ke joki ti hang ni bet idon ni ki kena ibadang red ibat lai kini ka ya kini ka gan ban yo ban shoot mo ban yo ban set ti ka long ke ka jingle kai ka ba pen pernya ka ba pen sol tenat shibun om ta ki bla he la san rewat ki kena ki badang red tu kini but what like ki break bela rang ba ki bela kamsan ha ka taru ya kambun ki lai thu ingi ba ki da sol tanat chisha ban le kai ya kani ka jingle kai bat kalong ka jingle kai ka ba piku ashwa ban le ba pitrang ban le ba piku apa ba pinyo ba itu i target jo pi mo ba pin hit itu target jo pi ti ali pet ngi pe ini kena hang ni idang siat but all the best. Go one more. Ooh. Oh. mintang in room sa shakni kamadan yele kai kabla penwandur kum ka jaka yele thma hangni phi ki helicopter ki tank ki bunkers ki baju pendon kam habayele thma ka jingele kai kepada kasau kasian ban Iasiat iwei ban persang ban beliem de ki kuli bonrong wow kalong ko besngau tenat ke ba ithau nang hadu kata but onda bila syasian ki jan ba ki helmet ki jong phi ki la tho lung tho leng de ki rong kani ke jingele kai kada kering bat bernya sisa hadu kata tahu kindiat batai ngi kumnung ni lek kai ni lek kai mangam pa julek kai ka ban lek kai kini ta ki don bon ki don hadu lai tele ki option kan ki don ki ka bomb squad ka free fire ka shot of flag lightly hoi ya ka da lek kai ka free fire
แต่ก็ลองฟังค่ะลองเรนจ์กันต้องกับอย่าเสร็จไปทางนั้นจังไงใช่จังไง Hoi, mut ni hap yang nak ni ke bentar sini bet iwe na site. Hoi. ลองกันนะเฟรๆปัดกำลังแต่บันยาปุ้ยแต่ยังเสียเสร็จไปทางลอเรนลากันได้กันบุกกินได้กี่ที่สันบักนะ Hoi. แต่มีได้ตำบังยังต่างๆนะ Hoi. เป็นสัตว์เสีย Mhm. แต่กับบอมสปาร์ตปัดกระโดดบอมไปหาเลยแต่ก็เวกา Bom hapok kaliu dan. Tak. ลองค่ะแต่เทอร์เรสแต่ขับเลยออนอยู่บอมกันแต่ก็เวปัดแต่กันลองคือบอมสปาร์ตกันขับวันที่คือเป็นอยู่บอมแล้วออนที่เทอร์เรสต่างใต้ Tang kom ta. Ti kom nungin sedang lek kai pede. Hang ni ge don we art lai sau san riu riu ngot ting hap pede don. Lai ngot. Ha ko we ke group. Ti kom nungin sedang lek kai. แต่กันจะละกายละดอนอุรฟรีแต่อันเป็นละกาย Hoi. Oh, la don referee ta. Nang ta hoi I referee ru I don hang ni ngatarai ali wan sini kindiat. Ti kom nu pen sedang I ke jeng lek kai. Sedang mai tadi. Pisu ombat pisu put. Ha, pisu put tinggi lah sedang. Sedang. Habepet ia ke bayrung, ia ki kena apo san snem, mdon kam siwi e. Iki bahan rio haduk kat lai snem kerta, tang at pau tengka. Bat iki bakat sau snem shidrong, ki hap pensil tang san pau tengka marwe. Hasilin terkedi kepa. Dan syami kini ki jaka Shongkai ki blashna pakabha. Pekani ka jaka gelapa kani pada kani ka bentar ka ba pet ka ba iklut hi war ka ba he bat kani ka jaka yelek ka na ki hang ni ki yo ki kena pada mare pada masti panya lek kai sontanat bat ku ma pi pe ka long ka jaka plang oi wat la ka de ka pot lang ru ki plang ki dajer ngam than re kalong pada ka ba sontanat mo bedan po juga madan ka ba belapan long hidah kami mariang. Kejing sengo pengat peniat nak kini kepak namar laker saudong ya ka. Te kejing jerngam. Om tangkat ta. Hendrai kalong ru ke jaka ka bahe. Pat ki saudong saukun jongka ki long ki bekul. Pet kini ki kena ki syong sentut, syong sok padoi. Haka jengken bat jengkut jongkal air. Ladap
pide ibas mat ban sya shondor hang ni kedon ru ko photo booth. Ini irang ba iwan ban bam le pengat sya kini kapak lembat ki khun ki siu ki jong i. Kani resi menongkong miawan urus family te kaya su ibre mo kaya ko dei tang ta ki khna te nagawan ang ni sa ala bi bon di la ka kamba ki khna re swimming pool ki dal swing ki slides moro ba we ka football te he enjoy ni kon si ni ni parlok ni on lagi jong ki party he enjoy lang. Kani kepa kedon kejaka kebabiang tam na kebenta si yeng si sen panya bam khanas ngobha kumba piu i kani kejaka kedon kejaka shet kepaka kejaka bam belas na kirpang hapedeng kiding kisi bejergam tangba kani kejaka shet on sya pan shet tang hakis ni po ya lat no kas ni blay kat pangidang yat hakini kilenti asau dong sau kun kini kejaka ni shempat nge i bagi don bet kini kintin e mariang ki bepenkan mau yang i kejeng kodor kejeng itenat kami mariang. Tang shumari rung hang ni ke kid zone iyo sngowi ke jing sawa ki sur ki kena kelung bagi ke menir ke habki yo pania mare masti kham tam e ban kenti ke ni ke trampoline. Kali kerika Lake View Double Deck di ani ni pet kalau kum sepo te apa yang te ni ibe ne kan dia kira ni ke view kepada itna ada kata-kata Bat ha pangi rung hapo ni shemba kani kalong armala nang ni kinjai pila ban Shongkai ba phis ngoluat ba jupet se e kejing itenat kamariang kata kejing jajar ke bapi osngau tangya kejing sawa ko kejing pak kisim lai hujan kejing ngau suk ngau tengen ke ba omla ban batai hang ni kidon ru kiliang pada shwa bapin shong liang pia pan phong ye kini ki life jacket ho ot kum bapio i kini ka ayom ko ka sao hindre la yuthu ingi baka ka khot clear ha ka polior
jaka ru ka he dia dalam kelung kum tu ru long ka kalong sengan dia sakawe ru kalong ka kami per ka nyama ba teng ka don be tang jaka jong ki kelung di manta pa hang ni kalau don lang ka be jong ki rang ba ru la kum ta ti kum ka swimming pool kum ta kan swimming pool lang ta kene ke boating ke don ni ni wana ko Sunday school oh ya lami ki kena Sunday school hani ta ko mo shoot kita ada pan dek kai eng tengin pelong kai ka jing angu lang kai ni doai ni ruai ke shong pen lo na tu kamadan kini ruai lang Kidon kini ki yingrit. Plus na itanan. Pat kibe ijo is ai pa. kat nuga tiket marwe ye ki blahe Iki bahasa asta, nak kerjaan dan jadi kental asta. oh lo kidon ki swimming suit ki swimming trunks romo tikat nu gitu Kita di Sanpo. sanpo di shubu lari wan ki kena ada pada kanu fishing Kena ada ni sim sispa baru. Kerjaan ki sendang sispa Sanpo, jadi kental asta. Ke Evergreen Park ke donru ke swimming pool. Kebelah snapa kabha na kebentar ke belah hek lasan. Pada kebentar ki kelung kena ru kumjo. Kejaka jengi kebelah biang na dong shadong. Na duk ki jan ki berpenjengi. Ki kam rasum. Ki kam rakre. Pat kumba pio i. Kani kejaka jengi ke donru ke ke bakoi. Om day tangkata. Kebai jengi hang niru. Kalong ha kedor ke bejam. Kani jisha long ngamtamuhan pansay mo yung itry tay jisha kani ka jaka kadi ka jong ipa bat kadi ka jing trang jong ihi ba iong balangam dan shu pila manisna pak kawan sakan mau nga te hak bay di kata kum ki khun hausnem arjar khat khanda ngi olat ban sedang oh ipa ikhla dus namar jan rio tan rei ka chumpor rumta namar bagi kipsa ka tengka ya dan kam bagi julun teu khat khanda ngi sedang ban ngi olat ban sedang malum malai ni jaka dan rei kawan osa kapor covid e gum tu ngila ban pendap kan ni de hadu bakut usnam arjar afuar tingi pli kan ka usnam arjar afuar ka lai phui tari jong Desember te hakatu kapor ti dang don ti jaka ya kai bagi jaka Shongkai malum malai Pat ski yo ban panhe au akasteng snem du snem arjar puat ngiyo ban thiet segileng ibu segileng ngiyo ban chna si ti jaka la kai ki khnarit bat ter ki breu na kapor ta ka juk social media ki anang tem ki anang bon ki nang wan kai man ngidon segi jaka shet ru ar lightly jaka shet i penbiang ka i penbiang ka ding ti ki bri wan ra hi ki kiu ki tiar ki tal jom kin shet te kum tai ka ya gisnem ar snem gila suya gimtu gitelun nakawi kapor te ni yo lat pat sausnem arjar arsa ngin le pat ngin sedang bencana pat segapul te kat bakanang ya cha lang ba ka jing garku blai lasi garku ipa te ho banai syam kut snem arjar arhusan khon di men hadin mulai lekai Shongkai nistai nang kong jing shaul amut ban udang ong padu ngin dai le futsal gumno le ada hadin kumno por wile Shongkai yo i ketuka jing lekai bagi lekai ti paintball mo ti idea nang to ti kut snem hi glas dang ban place tu jing le paintball te lai phu tari jo Desember las dang stu jing lekai paintball ti ngatrai pen sayo i gitu gi lekai man ta gila bon ki bri bon lekai khnang ya tur gi don bon khnang manwan kai pengat sini wan jingir gi don wa la kadi ka portalang ru te kita gi kamut man ka jing long try kan gi chaka hi kum ba long menta mon gi don gi khun ki kseu jaipa baro hi kadi ka pak
Kapak jong ka ying. Khasi mu kapak jongi. Kamu kasak kerteng di kapak jo ipa. Kamu kadai ke jeng long trai kamu kalong jongi tengi kum ki henmen kum ki khun kum ki mama kamu nyepek mo kala kadai ke jong lang. Mo tengi sengu tenat ba fi ya plai por mo penuan ban ayum kaneka. Akum kan kapor ni ke jaka lesir ke jong jokir kanang pen priang susu ban pen popularize ya kaneka jaka jungi te komisi buat. If you truly love nature, you will find beauty everywhere. Kadai sisa nga yahap ya katamu bala pi iet sisa ka may mariang pindu I ya kijing internet hasau dong sau ko joka kijing internet hakin nugi jat ding jat siet ki sentiu ki skot ki sim ki dok ki ek badona ka ki long sudah ki internet di wat la dai tangi mau ibarat eru idon na ijong iji internet te le bat nga mentang ini ya je kini kijing ting bat ngin let ban rung ha kani ko yeng mo kani ka tree house ka balashna halor jong hapdeng jong uni uding hapdeng kiding lashna ya kani ka yeng ba pin Shongkai pengai bat la khot ya kani ka tree house. Pi perlok kalalong ka jingwan jungo ka jingwan ka sakani ka Evergreen Park ka bada ngau tanah adu kata-kata bat ngangit pi baro kinong pek ki jangiru pi layo ya ka jingsu tanah lingba kani ka program ka jungi kini kisngi ti ali wan ban mat ban wan ban jungo wan ban saki dala ki jongki kmat ha kani ka jaka kuman pengen mau kani ka jaka ka don ha Mawpdang bat kam da jangai na ka sorsolong ka sempor kumba siteng kenta na sorsolong ban poise kani ka jaka bat kadi kawai ni ki jaka ka ba don ha kapsor mo ka jaka Shongkai ka jaka Shongkai ka jaka ka ban pen ngat kli ka bom da jangai na ka sor ka jongi bat ni sngo don bok ban yo ban wan yu ka jat ha kum kini ki jat jaka ki blake saudong da ka jingjer ngam da ka jing internet da ka jing pen ngat ka may mariang ti parlo ngila poise bekut jong kani ka program ha kani ka ski ti nangi pe ka program ka jongi bangine wan lam shapi ya kini ki jaka ki badon ha ka rikasi jaintir ka jongi ki jaka jungo kai ki be ithiang ki be internet ki be ipngat ki ba kring ya ki msimi ki jumut jing perkhat ki kmat ki jongi ti tat adu kata kepor mangai im ka dalisiau em ngai ku blei pi baro ki nong pek ki jongi ki baju kersane ngi ki baju pek ki program ki jongi na ko we ka por sha ko we ka por ku blei shupone